Shibenta penpenai ka khubor halor ka jing koridor jong ka jing khud jing subah hapo ka shnong ba ka thang. Nakaliang ka Institute of Hotel Management mau kwasiang mau diang Shlong ha ka jing trelang ru ba ka dorbar shnong Umiam. Kala pelong ka program cleaning drive ha ka shnong Umiam ha Umiam pelun bat kumjuru ka flyover ka badon hapo Umiam. Hakane ka jing pynkhuid shnong bat ya kate ka flyover ka badon ha Umiam lai shibenta da kinong penyat ki obsar jong ka IHM kinong ilam jong ka dorbar shnong Umiam ka seng samla shnong Umiam ka bala long shisha ka bajob kumbala angnut da kinong penyat kala don ru ka jing bam smai ban sim khia na ka benta ka jing le khoi le suba ha ki shnong ki thau bat kiwe nakaliang uba twinkle bu phang kum urang ba shnong ka Umiam ula penpau ya ka jing men ka bakrau halor kane ka program ka bala pelong ru shibenta na ka program jong ka Swachh Bharat Abhiyan ha ka balo kan turu ki pai ba salonsar ban sim khia ka ban ne khoi le suba da ka ba pynkhuid ki shnong ki thau man ka sngi pynkhuid ya kane ka program ta ka jing sam ki sernot ki samla jong ka shnong Umiam ki bala pendep ya ka jing hikai hapo ka program hunar se hosgar lengba ka IHM Institute ka bala ai khnang ya ki lat jing hikai na ka benta ban plilat plilinti ha ka liang ka yok kam yok jam ya ki khun samla